Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka jingbym lah ban pyntreikam ka sorkar jylla ïa ka Facilitation Centre kaba don ha Umling, Ri Bhoi District, kaba la shna ryngkat ka jingthmu ban peitngor bad ban lum jingtip ïa ki briew kiba na bar jylla bad kiba na bar ri kiba rung sha Meghalaya, ka la pynlong ïa ki nongïalam bad ki dkhot ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, North Khasi Hills District ban leit jurip hi da lade ïa katei ka jaka ha ka nohphai sngi jong ka 25 tarik u Jylliew 2026. Ïa kane ka jingjurip la lam khmat da u General Secretary u Bah Ricky Majaw. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingjurip, u Bah Ricky Majaw u la ong ba ka seng ka la lap ba ka sorkar kam shym la pyntreikam hok ïa kane ka Facilitation Centre naduh ba la plie ïa ka ha u snem 2018. U la ong ba katkum ka jingthmu ba nyngkong, katei ka jaka ka dei ban long ka bynta ban khmih bad ban peit bniah ïa ki kot ki sla jong ki briew kiba na bar jylla bad kiba na bar ri kiba wan rung sha ka jylla. Hynrei katkum ka jinglap jong ka seng, kane ka jaka ka la kylla long pynban kum ka jaka shong thait bad ka jaka shong pyngngad jong kiba wan na bar. U Bah Ricky u la pynpaw ruh ba kane ka jingïohi ka pynshisha ba ka sorkar kam shym la lah ban pyntreikam ïa katei ka centre katkum ki kyndon jong Meghalaya Residents Safety and Security Act, MRSSA. Shuh shuh u la maham ba lada ka sorkar kam shym khia mardor ban pynbeit ïa kane ka bynta, ka FKJGP kan sa pyrkhat ban shim da kiwei pat ki sienjam kiba kham tyngeh ha ki sngi ban wan. Ngi la wan ban sakhi ban peit hi da ki jong ki khmat ïa ka jingleh kumne jong ka sorkar, kaba ïadei bad kane ka Facilitation Centre kaba la plie naduh u snem 2018, hynrei phi sngewsih mynta kan kylla long ka jaka shong thait, ka jaka shong pyngngad jong ki mynder jong ki bar jylla. Te nga kwah ban kylli na ka government, kaei ka jingmut jong ka ba kan plie ïa kata ka Facilitation Centre ha u snem 2018 khlem da pyntreikam ïa ka. Kaei ka jingmut jong kata ka MRSSA kaba ngi la pdiang ïa ka? Ha ka jingshisha kane ka Facilitation Centre ka dei kaban register ïa ki entry bad exit jong kine ki tourist kiba wan kiba dei ki bar jylla. Lada kumne ka kumne ka sorkar, ka mut ba ka sorkar hi kan pynlong mraw ïa ngi kiba la rit paid lypa hapoh ka jylla ka jong ngi. Te nga ai khublei ruh ïa ka seng KSU CEC kaba la phah ïa ka dorkhas sha ka government haba ïadei bad kane ka Facilitation Centre kaban sa kylla noh ïa kata ka food court kaba ngi la ju ïohsngew, kaba ngi ïohsngew. Ngin don beit ka kti kadiang kti kamon ba ngi la ïatreilang, ngin ïatreilang beit. Ngin don beit. Bad kawei nga kwah ban buh ka jingkylli sha ka government. Ka mut ba phi shu pynlut kai ïa ka pisa jong u paidbah, phi shu lehkai ïa kata ka hok longtrai jong u paidbah. Ka MRSSA ka la dei kata ka aiñ kaban ïada ïa ngi. Hynrei ba phi shu phim kheiñ kor ïa kata ka aiñ kaba phi la ïashna, kaba ngi kum ki seng bhalang ngi la ïatrei shitom ban wanrah ïa kane ka MRSSA hapoh ka state ka jong ngi. Te kaei ka jingmut ba phin shu leh lyndet, phin ai sop sop noh ïano re ïano ïa kane ka Facilitation Centre kaban kylla noh sha kawei pat ka kyrteng. Nga kwah ban ong ba ka Facilitation Centre ka dei kawei ka gate kaba ban khanglad ïa ka jingrung ka thep jong ki mynder. Ngi ju ïohi na ka por sha ka por hapoh Facilitation Centre, ngi tip ba hapoh Facilitation Centre ki dei ban don kine ki tourism officer kiban check ïa ki jingwan rung ka thep jong ki mynder kiba na bar. Bad ki dei ban don ruh kine ki labour officer kiban peit ïa ka jingwan rung jong kine ki nongtrei na bar jylla ban register ïa ki. Lada kane ka Facilitation Centre kam don shuh kum kata, ka jingma ka la ap lypa ïa ngi. Ka la ap lypa ïa ngi ka jingïuh rung mon jong ki bar jylla kiba wan thmu ban buhai shnong hapoh ka ri jong ngi kan sa shu long laitlan. Balei ka sorkar kam peit mo ïa ngi? Balei ka sorkar kam don hok mo ba ngi u ri paid ngin roi pyrempreh khlem da shah tap ha ki bar jylla kiba sa wan ba sa tap kyllum ïa ngi kumba long lem shapoh kiwei kiwei ki state kiba ïajan. Mynta kiwei kiwei ki state ki la sdang ban ïabeh ïa ki mynder. Bangladesh phin peit hapoh West Bengal, phin peit hapoh Assam, ki la sdang ban leh kumta. Hynrei ba ka jingleh ka jong ki kan ïoh ban pynduksuk ïa ki bar jylla sha kane ka jylla ka jong ngi. Lada phim buh ruh ïa ka proposed centre kaba biang, ki bar jylla ki duksuk, ki nuk katba ki mon. Phin ïa peit tang kata ka infiltration hangtei hapoh Byrnihat. Katno ki pli kin ïa lah ban bat, katno ki pli ki lah ban beh. Hynrei ka jingdon jong kane ka facilitation centre hangne kan ïarap. Hynrei ba phew seh ïa kata ruh phi la ïa weng noh, te ka mut ba phi mut ban ong kumno ba ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka sah shah tyllep na kiwei. Hooid, ngim khang re ïa ki nongwan set up ïa ki business, ngim khang. Tang ba leit sha kiwei ki jaka kein. Balei ïa kane ka centre kaba phi la ïa shna phi pynpra biang? Phi la pynlut kai ka spah ka phew jong ka government, pynlut kai ka spah ka phew jong paidbah. Kata ka bym shu ïahap. Ngi na ka liang ka seng FKJGP, lada ka sorkar hi kam leh ei mardor haba ïadei kane ka facilitation centre, ngin sa shim ïa ki rai hadien ba ngin sa shong ïa ka meeting. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.